khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Kumba ju leh man la u snem ban ai jingïarap sha ki longïing kiba duk na ka Ri Khasi Jaiñtia, ha ka 29 tarik u Nohprah 2025, ka shlem jingïarap ïa kiba duk jong u Rupang ki la ïoh lad biang ban sam jingïarap sha ki longïing. Kane ka jingai jingïarap ka long kum shi bynta shuwa ka jingkut snem bad ka jingai khublei Christmas, khnang ba kine ki longïing kiba donkam shisha ïa ka jingïarap kin ïoh ban pyndonkam. Ki don haduh 10 ngut kiba la ïoh pdiang ïa kane ka jingai jingïarap na ka shlem u Rupang ba kynthup na Khasi bad Jaiñtia. Haba kren sdang ha kane ka jingïalang, u Bah Monarch Shabong, u chairman ka shlem jong u Rupang, u la ai ka jingkhublei kyrpang sha baroh kiba la ïoh pdiang ïa kane ka jingai jingïarap. Da kaba kyntu ruh ba kin pyndonkam hok ïa ki tiar ba ki ïoh khnang ba kan long ka jingkyrkhu ïa ki. Ym tang kata, hynrei u la pyntip ruh ba baroh ka pisa ba la ïoh lum na ka jingsynñiang jong ki briew ha une u snem ka poi 65,500 tyngka bad mar 6,000 ïa ki 10 ngut kiba ïoh jingïarap bad ka bai tiar kan dei la ka jong. Kumjuh ruh yn ai mar 500 tyngka ka bai kali sha kiba jan shnong bad 1,000 tyngka pat ïa ka bai kali ïa kito kiba wan kham na jngai kum na Jaintia Hills District. Ka Kong Sahimika Khriam, kaba long ruh kum ka kongsan ha kane ka sngi, ka la pynpaw ïa ka jingsngewkmen bad ai ka jingkhublei kyrpang ïa ka shlem u Rupang, kaba la ïashim ïa kane ka bynta ban ai ka jingïarap sha ki longïing kiba duk bad kiba donkam shisha ka jingïarap. Haba ïathuh ïa ka khana shaphang jong ka naduh ba ka dang rit, ka la jaw ïa ki ummat namar ba ma ka ruh ka dei kiba mih na ka longïing kaba duk bad lyngba ka jingkyrkhu U Blei bad ka jingtrei shitom ki long kumba ki long mynta. Kumta ka la kyntu sha baroh kiba ïoh pdiang ïa kane ka jingai jingïarap ba kin ym ap ba kin sa ïoh biang ïa kane ka jingai jingïarap ki snem ki ban wan, hynrei ki dei ban trei shitom bad ba sa shisien ka sngi kin sa ïoh ban thied hi ïa ki tiar jingdonkam ha ïing. La ïoh ruh ka jingkren na u Babu Kular Khongjrem, u Secretary, Pastor u M Bhalang Saphuh bad kiwei kiwei de. Ta. Walam. Ta. Bosta. Khai shane. Shane. Ta. Khai mobile la jong. Ta. Dam. Khai shane, madam. Madam, khai shane sa. Ai, ïing la jong. Ta. To, kup. Ta. Te nga ong to sa, ha ka jingshisha mynta ka sngi, ka dei ka sngi ba ïathoh kiba ha ïing jong nga. Te ka dei ka sngi ba ïathoh ha ïing jong nga, te nga pat ba nga don kata ka mynsiem jong ka jingsngew, ba nga don ka mynsiem jingsngew lem ka jingsngew ïa baroh. Te kata nga ong ha ïing ba phi nang leit sha kata ka ïing ïathoh, nga nang wan shane. Namar nga ka dei ka briew kaba ngam da jied shuwa ïa ka kam sngewbha. Nga jied shuwa ïa ka kam kaei kaei kaba nga ïoh jingmyntoi, kaei kaei kaba tei ïa nga ha ka jingim ka jong nga, ha ka jinglong mynsiem ka jong nga bad ha ka jingïadei jong nga bad kiwei. Kata ka dei kaba nga kwah ban ïathuh ïa phi. Te shuwa ba ngan pynithuh ïa lade, nga kwah ban ai khublei kyrpang eh ïa i Bah R M Shabong, iba dei i chairman jong u Rupang. Nangta nga kwah ban ai khublei ruh ïa i secretary cum convener team jong nga kiba wan nangtei na jaka, na J.R. Syntieh jaka Ri Khonsuan kiba synran ïa nga. Ngan ïathuh hok ïa phi kawei, kane ka dei ka sien kaba nyngkong ba ngan kren ïa paidbah kumne. Nga shait kren beit ïa ki khynnah kiba don hapoh 18, 19 snem, ka rta nga kren, nga sneng, nga pyni, bad kumjuh ruh nga kren ïa kiba ha ïing ha sem jong ki lyngba ki field visit, lyngba ki home visit. Hynrei kane ka dei ka sien kaba nyngkong. Ngam da dei eh ka briew kaba nang ban kren. Nga lah ban trei, nga jur ha ka kam, ym dei ba nga khylliew, nga jur ban trei, ngan ai met bad mynsiem ha ka kam, hynrei ban kren ka long kaba eh bha. Tang wat la katta ruh U Blei um shym la ïehnoh. U ïalam hi ïa nga, nga ngeit skhem kiei kiba ngan kren, ngan pynsngew ha phi mynta, kin long kiei kiei kiba phin kynmaw, kin long kiei kiei kiba phin ïoh mynsiem, phin ïoh ka jingkyrmen. Ka kyrteng jong nga i dei Kong Sanimika Khyriem, Ka shnong jong nga dei na poh Ladthadlaboh Jowai. Nga shong nga sah hangtei ha Upper Shillong. Nga don ar ngut ki khun, kynthei bad shynrang. Te ka kam kaba nga trei ka dei hangtei hapoh A.W. Thomas Girls Home, Jaiaw Lumsyntiew, kum i superintendent jong katei ka home. Nga trei la kumba 11 snem ei ei. Ha jingshisha nga pule ïa ka social work BSW, MSW. Nga mut ban leit specialization ha ka community and development. Hynrei hadien ba nga la pyrkhat, nga kynmaw ïa i mei jong nga, iba nga shait ong ka bei, ka ktien shnong jong ngi ka bei. I dei i Wat sa ïa ba nga mih ïa u mat. Ka bei jong nga ka dei khunswet. Naduh dang 2 snem i mei jong i la khlad, i mei ïeit jong nga. I khlem ithuh ïa i mei naduh dang 2 snem ka rta. Hynrei i shah ïathuh khana ïa ngi ba kumno ngi poi, mynshuwa ki sah hapoh Bangladesh, kumno ki poi sha India, dei da ka jingïalam jong i pa ïeit jong nga ki poi sah hangtei ha Jowai, Ladthadlaboh. Te kumta hadien ka jingkhlad jong i mei ïeit, i pa ïeit jong nga i sah hi bad ki ha ki 7, 8 snem, hadien kumta i la leit noh la ka jong ka family, i la ïeh khunswet noh ïa i mei jong nga bad ki hynmen bad ki para khadduh jong i. I mei jong nga i dei i kynthei iba khadduh. Nga shait kynmaw i ong ïa nga, phi tip kumno nga pass ïa ka matric? I ong dei ba nga leit bylla sha ïing briew, leit seit jaiñ. I ong i trei shitom bha haduh ba ban dep ïa ka matric ym dei kaba suk namar ym don mano mano ban ïarap. Wat da i pa ïeit ruh namar i la don la ka jong ka family, in peit ïa ki im lah shuh, lah shuh ïeh kumto para khynnah. Nga kynmaw i ong ïa nga ba ngi im shipara tang da umshit syrwa tyrso. Wat shisien ban bam ka ja shisien shisngi ruh ka eh ban ïoh. Ha kata ka rukom i ïathuh khana kiei kiei ka jingeh ka jingïaid lynti jong i ha kata ka jinglong khunswet. I ïakynduh noh ïa i pa jong nga. Hadien to i kha noh ïa ngi arngut. Te ha kata ka rukom ka jingïaid lynti i pynkynmaw ïa nga ba ym baroh kiba kha sha kane ka pyrthei kiba kha ha ka jingdon jingem, kiba kha ha kaba bit ba biang ka longïing longsem, hynrei dang bun kiba kha ha ka longïing kaba duk. Khlem ong ba ïa nga ïa phi la kha ban duk, hynrei la ong ba la kha don ki longïing ïa nga ïa phi ne mano mano ki bym don lang bad ngi hangne, la kha ïa phi ha ka longïing kaba duk. Dei kata i mei i shait pynkynmaw ba ngam dei ban neh sah kumne, ngam dei ban neh sah ban long duk sah. Ka dei kawei ba i ong ba phi dei ban long ki briew kiba trei shitom, phi dei ban long ki briew kiba minot ïa ka kam. Lada phi don ha kano kano ka lynti, la phi don ha kano kano ka jingeh, phim dei ban buh da ka jingeh ha khmat. Lada kitei ki lah balei ma nga ngam lah, kata ka dei kawei. Ha ka jinglong duk ngan kren ïa phi. Phi dei ban kynmaw ba phim dei ban neh sah kumne ban ong ba nga uba duk, ngan neh sah uba duk. Kata ka la dei kaba bakla, hynrei ong ngan trei shitom, ngan minot ïa ka kam, ngan ïeit ïa ka kam, lada nga trei kaba rit ne kaba heh ne trei hok, minot, leh hok, U Blei na jrong u tip, u pynïaid, u pynbiang ïa phi ïa nga. Nga long kumba long mynta dei ka jingsneng i mei ba i kynmaw, pynkynmaw ïa nga ba ngi dei ban long ki briew kiba sngewnguh, ngi dei ban long ki briew kiba leh rit, bad ngi dei ruh ban long ki briew kiba pdiang hun ïa kaei kaei kaba ngi ïoh. Hooid kumba nga ïohi mynta na ka shlem jingïarap ïa kiba duk jong Rupang, nga i ki la ai ïa phi ki tusok, ki syngkhlieh, ki blanket, ki la ai lut ïa phi kiei kiei. Katno ka long ka mynsiem kaba kmen, nga dap da ka jingkmen namar haba ki don kum kane ka jingsngew na kiwei kiwei ki district, nangno nangno ki jaka kiba jngai, long ki lah ban kne, ki lah ban phriang ïa kata ka mynsiem, ka kti kamon, ka kti kadiang ban ïarap ïa phi haduh katne. Kaba mut lada dei ba kim ïeit ïa phi, hooid ki don ka jingsngew. Ki isynei, ki dap da ka mynsiem jong ka isynei, da ka mynsiem jong ka jingkwah ban ïarap. Hynrei kaba nyngkong phi dei ban kynmaw, lada dei ba kim ïeit ïa phi, ngam tharai ba phin jied ïa ki, ba phin jied ïa phi, ba phin ïoh ïa kine ki tiar. Dei kata kiei kiei kiba phi ïoh, ha phi ka lah ban dei kaba ïoh ei, hynrei ha ki kam lah pat ban dei kaba ïoh ei. Namar kino kino ki donors, kino kino kiba wan ai jingïarap ha ki na ka bynta ka jong phi, ka dei na ka umsyep kaba ki trei, ka dei na ka umsyep kaba ki pynmih, ki hap ban divide, ki hap ban phiah ïa katu ka pisa ban wan ai ha ki. Lada ym dei ba ki ïeit, lada ym dei ba ki don ka jingsngew, ngam tharai ba kin wan ai ha phi u Rupang lane ha kine ki members kine, ngam tharai ba i Bah Lamphrang in kloi ban ai kata ka pisa na ka bynta jong phi lane baroh ki donors hangne mo. Te dei kata long kiba sngew, long kiba pdiang bun, kumnai kumba la dep ong, nga la mut ban kren ïa kita kita hynrei la dep kren lut i Bah RM Shabong. Te nga mut pynkynmaw ïa phi kaei kaba phi ïoh lada phi kumnai, lada phi sumar, lada phi, namar da kane ba phin thied na ka pla la jong nga tharai ka eh. Ha, ka dang shim por ba kin ïoh, sien ïoh ban thied kine baroh. Hynrei lada phi pyrkhat jngai bha, kaei kaba phi ïoh mynta la long beit kumba, you know, ki jingkyrkhu shu wan beit pop. Te lada phi nang ban pyndonkam ïa ka jingkyrkhu kaba phi ïoh, phi kiew ha ka jingim jong phi. Hynrei lada phim nang ban pyndonkam ïa kine ki jingkyrkhu kiba U Blei u la ai, U Blei hi un shim. Kata phi dei ban kynmaw bha. Im hok leh hok. Ki khynnah khunswet, bun ki cases kiba ngim lah ban pynpaw ïa phi, hynrei kiba wan na ki longïing kiba eh, kiba shyrkhei ki jingmad, shyrkhei ki jingïaid lynti. Hynrei nga shait ong ïa kiba ha ïing ha sem, haba ki wan sha ka jaka ba ngi ri ki khuid, lane lada ngi leit sha ki shnong jong ki, nga shait ong, to wat ïa pynshlur than ban leit buh ïa kine ki khun shatei sha ki jaka ba ngi ri ïa ki khunswet. Namar lada phi pynmlien kan long mlien. Phi tip balei? Namar ba ka bha hi ba kin shong bad phi, phin ïoh ban sneng ban kyrtu bha, phin ïoh ban ai kata ka jingïeit lane ka bonding with their own blood relative family. Phi sngewthuh ong ïa kata, te kajuh ïa phi kine kiba ngi ong ki beneficiaries lane kiba ki nongïoh ïa kane ka jingïarap, ba wat phi dei ban kmen hooid, tang ba wat ai ba kane ka jingïoh jong phi na ka por sha ka por kan long beit nga dei biang ban ïoh la next year, next year ruh nga dei biang ban ïoh kane ka jingïarap. To ai ba ka mynsiem jong phi haba phi i ïa kine lane ïa ngi baroh lang hangne, lada phi i ba ïa mynne ngi ai ka jingïarap ïa phi, phi ruh phi dei ban don ka mynsiem ba ngan trei shitom ba shisien ka sngi ba nga ruh ngan ïoh ban ai jingïarap sha kiwei pat ba donkam ïa ka jingïarap. Ym tang ïa phi hynrei sa sha kiwei ruh. Mo? Te ki bun kiei kiei ma kwah ban kren, hynrei ka por kam shah namar nga la dep tip ba don na phi ba hap ban ïa beh ïa ka bos. Ong ne kaba 100, ka 1000, kaba 5000. Tang ba long kane ka dei kumba ong ïa phi mynne ha por ba sdang. U Blei u la pyrsad mynsiem lyngba jong kane ka shlem jingïarap jong u baduk ïa u Rupang. Na ka bynta ba ngin pynlong pynlang ïa kane ka pisa kaba la rung ha kawei pa kawei ka mynsiem jong ki nongpule jong ngi. Bad mynta ngi la pynmih bad ngi la sam ïa kane ka jingïarap. Bad namar kata nga kwah ban kyrpad ïa phi, sngewbha ban pyndonkam hok ïa ka. Kan long ka kam kaba pap kaba sang haduh katta katta. Lada jia ba phi pyndonkam bakla, lada jia ba phi die noh, lada jia ba phi ai noh ïa kiwei pat. Ïa ka jingai kaba U Blei Trai Kynrad u la ai sha phi lyngba kane ka shlem jong ki baduk jong u Rupang. Te mynta ka por ka la biang. Nga kwah ban kyrpad ïa kine ki riewrangbah jong ngi ba kin, tang ba nga kwah ban kyrpad sngewbha ban ai ka jingkren kaba lyngkot. Nyngkong ngan sham ban khot sha Pastor Subu. Rit jong kane ka snem 2025. Na ka bynta ki kyrteng bad ki jingbatai kiba kham bniah, un sa batai u secretary jong ngi. Te nga pdiang sngewbha ïa phi kiba la shah jied mynta ha kane ka snem. U Blei Trai Kynrad u la kyrkhu, u la ai ïa ka jingstad bad ka jingshemphang ha ngi ki dkhot jong ka komiti ba ngin ïakynduh bad phi ha kane ka sien ba mynta lyngba kane ka jingai jong ngi. Te kumba nga ong mynta na ka bynta ki jingtip kiba kham bniah un sa ai u secretary. Te ngi pdiang sngewbha ruh hangne Bah Lam Kharbani. Bah Lam u wan hangne kum u nongïalam jong ka seng balang, te u la wan hangne ba u ai jingïarap 10,000 na ka bynta kane ka snem jong ngi. Ba dei uwei na ki nongai jingïarap kaba bun sha kane ka snem jong ngi, ha kane ka snem kaba mynta. Te ai khublei shibun ïa phi Bah Lam. Ba ngi dang kyrmen ba phin ïarap lem ïa kane ka snem jong ngi nangne shakhmat. Ong lada phi ïarap ïa iwei na pdeng kine kiba rit tam, phi la ïarap ïa nga. Lada phi leh bha ïa kiba duk na kiba duk tam, phi leh bha kein ïa nga. Namar kata ka daw nga sngewkmen ban ïadon bynta bad ka slem jingïarap ïa kiba duk. Namar nga ïoh ban kner ïa ka kti ka jong U Blei ha kita ki briew kiba donkam shisha ïa ka jingïarap. Namar kata ka daw to U Blei un nang kyrkhu ïa ka slem ka jingïarap ïa kiba duk jong u Rupang, nang ba kin nang pynïar ïa ka kti jingisynei jong U Blei sha ki khun ki kti jong ngi kiba don ha ka bri jong u Hynñiewtrep, ban ïarap ïa ki, ban long ka jingai mynsiem ïa ki. Bad kumjuh ruh nga kwah ban phah ka khubor sha phi baroh ki 10 tylli ki longïing bad ïa kiwei de kiba ïohi kane ka khubor. Wat sngew long marwei namar ka slem jingïarap jong kiba duk na u Rupang ka don ryngkat bad phi. Ka ai mynsiem ïa phi ki don kine ki dkhot kiba trei shitom. Wat sngew long marwei. Nalor jong ki ngi don ïa uta u nongïarap uba ha khlieh tam, uba ong, nga ngan ym ïehnoh ïa phi, ngan don ryngkat lem bad phi. Namar kata ka daw ai ba ka mynsiem jong phi kan sngew shlur, kan sngew dap, kan sngew biang da ka jingsngewrit. Bad to ngin ainguh ïa U Blei namar kane ka slem. To U Blei un kyrkhu ïa phi ki dkhot baroh, un kyrkhu ïa ki donors baroh, bad un kyrkhu ïa phi kiba ïoh ban ïashim bynta ha kane ka por. Tang da kine ki kyntien, khublei shibun. U Blei un kyrkhu ïa phi, ka Christmas kaba suk ba kmen ba dang shu dep, bad u snem 2026 to un long u snem uba dap ba biang, u snem ba ngin ïoh ïa ka shongsuk shongsaiñ ha ka ri bad ka jylla hi baroh kawei. Khublei shibun. Kyrteng ka jong nga ka dei Bunkupbor Lyngdoh Mawphlang. Bad na ka liang ka jong nga shimet shuwa nyngkong mo, ka long ba ka dei 14 snem ka bun mo snem ka la ïa contribute mo, te sa nga shuwa nga pdiang sngewbha shuwa ïa phi ki member. Lehse tang ma phi ngim nym lah ban, ngim nym lah ban ïa shakhmat ïa kane ka kam. Te ki member kiba kynthup ïa Bah Ngunak Shabong, Bah Kular, Bah Jied, Kong Bel, nangta Bah Charles, bad kiwei kiwei ki member kiba lehse ba nga ngam tip kyrteng. Te na ka liang ka komiti lane kane ka slem, ngi pdiang sngewbha ïa baroh hi, lada ki dei ki invitees, lane press, ki media, kiba ai jingïarap na ka por sha ka por, mo, kiba la long ki nongkyrshan ki jong ngi. Nangta kiba ïoh ïa ka jingïarap bad khamtam ïa i chief guest jong ngi ba dei Sani Mika Kyriem, iba dei na superintendent jong ka Abel Thomas Orphanage. Te ka jingdon jong phi kong, mo, ka ai mynsiem ïa ngi ba khnang ba lyngba ka experience ka jong phi, ngi ruh ngin tip ban ïaid kumno shakhmat. Te shuwa ba ngan shong, ngan ong ïa phi kawei ka long ba nga dei, nga pule ïa ka economics 5 snem. Bad nga practice economics 6 snem. Total ka long 11 snem. Bad mynta nga don 33 snem. Ka mut ka jan kumba sa katto katne ka dei 50% jong ka jingim jong nga, nga pule economics. Bad na pdeng kane ka subject economics, ka jingduk ka dei kaba ngi shu pule bha. Mo, ka jingduk ka dei ba pule bha. Bad haba nga pule ïa ka, nga pule bha hi ruh, te ka don tang, kam don kano kano kaba long ban solve ïa ka problem. Ka dei tang ban shu subsidize ïa ka problem. Mo, te ka rupa la dei kawei ka committee lehse kaban bridge ïa kane ka gap. Mo, te kumba long mynta, ïa kine ki snem ba la dep, ka NITI Aayog ka pynmih ïa ka report, mo, Multi-Dimension Poverty Index, ba ka state ka jong ngi ka dei ka top three na pdeng kiba duk tam. U number dei katno, 28 na 100. Kaba namar ki 100 lut, 28 ki dei kiba duk. Kaba ong ba duk hangne, ka mut mo ba don kali. Ai bym don kali te ai ba duk, ym dei. Ka mut tang ban bam. Kim ïoh. Te tang kine ki kyntien.